Kakam than jan ga de ka wei na kalariti jong ka them bhoi na du menshwa kham tam ki samla kan thei ki de bandang ban than jan it khulung kum ka jingpen khre balupa shwa bakin yo khun kani kariti do store jong ki kala yai telun ka banami ka por bar ha ka juk menta kala long ka karkhana ka bala a ya ka spa ka pho ban penda pen byang ya ki jinan kam ki badan ka jing tebet ban tre ya kani ka kam ka wei na ka long yeng ka bala beteng ya kani ka kam na du menshwa ha du menta lalap bakadon ha shnong khweng ka them bhoi bat kadai ka long yeng jong uba last no khal jalong ka ba ai kerteng ka ri and last aerosol waving and dying unit khweng kani ka shlam than jan dia na ki sai eri kala pau bha kini ka sngi lingba ka jing it mat bat min sim jong uba last no khal bat ka kurim jong u ringkat ki khun uba last no khal ula ino ya ka kam na katanat pulit ban it pura ya ka kam la jong na du snam arjar iwei bat menta kala nang he bat kala la ban shalan ni ki jan bala than omtang ha ka jela henry shaparu kumju uba las no khel ule thu bo la pen tebet yala de na bangalore ha ka rukom than jan na du ka jing ai rong bat ka jing than menta la don sa iwe I khun jong u ibrala ban pen bha shu shu ya ka kam na lor ki nong tre kum ba khat saungun ki jan ki bathan ki long ka shor ka jan samrindia ki pla nguflor ki fabric ki jing deng rendang ne necktie bat ki sapha shaki yo ki bajuwan shim ki nong die bat don ki ba shupha ki brio Nadu usnam arja khat ar lingba ka jingarap ka handloom and waving kila yo lech pen pau per the shabar ka jala bat wat shabar riru kumbalong menta la don ru ki bathiet na bari kum ka shor mu floor bat fabric sha Cambodia Scotland England USA Italy ru ya ki jan ki bala than na ka shlam jong uba las nokal ka jingdon ka shlam kala yarap ru e ki para nong rep ki bari khnyang rendia ban wandi sha ka shlam uba las nokal ula ajing mut e ki samla ba ka juk ka du kam kideban ompet than ya ka kam sarkar henry kideban trei ya ka kam ka baki it da ka jing trei shitom ka kam than jan ka dei ka kam ka balong ka tan rai jom ni ki nam som sin ko ri bhoi mo te ka don ka history ka ba na du menchwa long ba ki samla kan thei la ba no mo shwa ba kin shim bril shim lok mo để sống cùng để kỳ lá công nông kinh hấp năng ya ka ban thai cùng cái trình bên khre na ka ban thai ki jai it jong ki khulung mo để hai ki por ki ba men shwa ka yo ka jingai ni la ban ong mo để long ka sutom ya ki long mi la ne ki khon samla kan thei men shwa ban yo ya ki jai phong la ne ki jai ban sop ya ki klum te de ne ta ka daw la long ma kum ka riti ga dustur ba kino ki kin thei chwa ba kin sim kurem ki habban nang ya kam than jai tang la te hinrai ka ne ka kam pat kala sakut no tang hadin bala klat gitu ki long shwa man shwa jongi kala ja sipor mo don shu bubut din ba ayu ba le ya kani ka kam ni la banom de ka ika bala pelong ya ngapat la ne ya ngabat ka ying jo ngaba ngin sedang ya kani ka kam kalong ba ngiwan naka long ying long sen ha ka ba ki kemi jongi man shwa mo ki ju than ya ki ne ki chai de ha din ka jing phat na jo ki te don shu ba le ya kani ka kam te nga haka jing sisha hadin ba dep jing pule mo ngala persyang ban wat ya ki kam sarkar te haka jing sisha ngala yo ya kene kam ban ngala tre kumba khatwe snam haka kam po haka police department te hinrei long kam sim jonga kam sup mo kam sup ban ne haka ta kam ringa kwa na ban tre ki kam la jong mo ki seng kam la jong ngawan phai na kata ka kam hau snam ar hajari we te hau ar hajari we mariawan lo ngapteng ya kani ka kam ka bai lok jonga kemi ki khun jonga ila sedang ban tre te ban kam yarap chu ban kam pan bha ya ka de kam la yarap I ba ban tre ho ka jing nang malumala hakapor banandu banangadang rip ngaladon kajing nang malumala hakapor ngalek school kum tu long
ni persyang ban ya tanya ka por bagi kami jungi ki ya tanya mo te ngladon ka ideas malumala ban thai kan re bang sedang aku sedang ajar di way pat lembah long ngala sedang pen tebet ya kan ke kam te kumban kersian ya ke yingsan bat kubju ban penyai ya kan ke kam ban kersian ya lok jengai betre ya kan ke kam te long ngalawat kilat kelenti te ngalalik pentibet ya la de na ka penta kan ke kam te nilayok kajing kersian mo kajing sponsor ka korna ka MIE bangala ban lek ban training Bangalore ban pentibet ikane po CSB Central Silbut mo hamang Bangalore tendang lawan nang ta te nga shim ban pen bha shu ya kane ka kam ha kar kom ka papit pupiang nadu ka weaving nang ta ka dyeing nang ta nadu basdang hi nadu ka bangale ya ka spinning ni thir ksai man swah nri mentang ni klem thir shu ni la concentrate baik tang ya ka weaving bat ka dyeing te ni snow trace tom jongi hadin gajing peni jongi kane ka kam long kalarung no highway na ki khun jongi i prevalency si mo te hakasnam arajar khat nyo i lawan sa mai iban wan yarap yang iban nang khap pan bha shu ya kane ka kam te long bangila long haduk kumne kum bangilong te kane de ka jing trace tom lang ka jigarap jong i mo hadin ba mai lawan ilala ban kham yarap shu ban penpha ban penyaj ya kini ki jing tre jong i hne te shu kwa ban ya thu ha kane ka por lomba habasdang ya kanu kam ni don ki jing e ha ka basdang ni don ki jing e ki bangila long ngidon ya uro material mo sulong kumukukun namar ki babun ki nong syong hang ne ki long ki nong ri nyang rendia ngidon yu tu kukun hen re ngim umdon ba ki bathir pat te kidon ki bathir ki thir daga kti mahan spinning gitu along ka baslem ka basimpor ka ba haba la ban ong ba kim la ban pendap penbiang ya kajing don kam jongi te hagi por ba man shwa long ka production ka duna la ban ong ba kajing penmi jungi bangi than long ki demand kidang duna te long kala shu ebiang henre hakini kisngi ki ba mentah long ka demand kala jur kala long bun mo te ngimla shu ban penbiang ya tang da ka nakini ki nong thir ksai jungi ila don kam ban thir ya ki ksai na shabar te kane kalong ka kawin ki jinge ka bangi ya kendu ka basdang te ha ka biya dei bat ka yo mo bat pani snam ge bangi sedang long ni shem shitom mi kasuki ga yo te ki produk jongi ru ki long betang ki shawl ki stol ki mo floor kum to ngin don ki wei pat ndoi kat banang ya ki por hakini ki singi ki bamta long ki breu ki las no thu ya ka jing koridor jong kini ki janya ndia mo te ki customer ki lawan ban pha yangi ya ki jing don kam jong ki te na kaliang jong ni la persyang ban customize mo ya ki jing don kam kat kum ga diman jong ki customer te long kat hadu mentah hiyaj mo te ngila don kayo kau hakabe de bat kar kum thajung ni mensuangi le tang isol kum ong ki shol ki stol ki boflor te mentah pat ngila le ki jansem nang ta ki fabrik nang ta ngila kampen yar shu da ka bangi su ki pla ki bak nang ta ki necktie te ngila longka ka diman kala kham yu kayo ru kala kham ya telong kini ki kilong ki ba ngile hang ni kabang sedang hakar kom kabal long la ban ong kabal kham ya yo kadai nadu lagi senam ar hajar kham
kat lain untuk te hakabangil makaliang jongi lala ban lek showcase ya ki tiar jongi barsha baru da kajing yarap lem jong ka handloom department la ban mo ka handloom weaving te mi lala ban yo yeshim mentah ki exhibition mo ki balong international kabang shailong ha Delhi debat kiwe ki exhibition nang ta ki ne ki lokal jongi hang ni hasilong hayu tangi lala ban beni te ni setenat tu bani tu bahau senam araja khatsa ni lala ban lek showcase ru ya ki jan jongi Sabah international kamat haka Deramadre festival kabalolong haturin lembaga jingarap jongka nesfas te dari lembaga kita ki lab ki kiba ki department ki yarap yani bat aga juga por ki NGOs leni ki konsultan jong ki ki textile ministry mo lembaga ki konsultan te kalba pelong yang ni bangin laban abandi lani ban pa ya ki tiar jongi la kalong hangni hapori jongi bat teng syabaru teng ngilala lembaga konsultan ko mga ong meneh ngilala ban pa sa Cambodia nang ta sa Scotland USA bat sa Italy kumtangi don ki bangila pa ya ki tiar jongi te kalairap sibun yani naga benta ka kayo mo wala teng ngim la hang ban peniat ani ha lokal jungi nilak pelai siapa te tak banang yat mo ku mga ong ipi nadu bai wan ini hun jungi iba lawan yarap lem yangi te long ni lala ban di itiar jungi ru lembaga online ru man lembaga Instagram page jungi nang la ban penprian ya ka bor te kiba masyabar kila ban thit lane ban order kitiar ki jongi hak bede bat ki rong mo hak bede bat ki kom wi rong hak jing sisa ngi nadu ke basdang ngi le da kini ki natural da ki ong ki rong ki bang yo nang ina nasional la jong kala malong go motion rai nang ta ki sentiu ki sla mo nang ta ulaha te hakini kisngipat kiba mentah ki don ni kumbanga ong pi ngi hap hiban customize ban penhun ya ki jing don kam jong ki customer ki don ki jai rong ki bangim la ban le da ki natural dye mo ni persyang hiban le da ki we pet ki rukom kat kum ka juk ba mata jol ki stol ki maflar nang ta ki jansem ini mo jansem nang taki fabrik naga benta bapin su jan kani kat kum ka diman mo subu menta ka we ka jansem su ainuksa ka jansem kalong ka don kam sau mita sistem san mita mo te steo ni sepor steo pamanto long kayar kat hi kat kum gajing sem jongi am ha kitu gipor mensua ko mga ong ipi balong bangim dadon kiyo syabar teh kalong bet lokal kau mut hasnong bet la ngila ban ong tang hasilong ngila kut tang ago gahtiru ngim penpoi su ngim la su ban penpoi te mentah pat talong kat banang mi ki sngi long ki breu ki lanang nang tip mo te kidon kiba la orda na syabaru lakut yaitu kumune yang dia kum tahu ahim sasil la banong mo pisil te ki babun kini ki we ki jajinget mo ki jajinget ni la banong kum ki vegan lifestyle gitu mo ki ba tip ba yau ne kunyang nim ju peniap hakapor ba syat la ne ba thiri ne usai tolong ki snotanat bahaban pendon kam ya ki kini ki janjungi lalor de kata kata ba sabar ulah kam ya mah untuk sibu lagi sibu naik untuk pengidon sal pendama sal pilih hak sibu naik ngela ban orang pengijan sen hakawe ka
hakawe kan lu ba ko no po sinai sau teli ka umat ni don sau teli ka umat sau khat ar tela da ngile ki shol ki stol ki berit patek kitu ngila ban le khambun khambun hangi kayat kat kum karyam jongi mo sabar pat kiyat dikiwe kum mga ong mane kiyat sabar kiyat kum ki shol ki muffler mo nang ta ki fabrik kita kiyat sabar telo hangi pat telo kiyat ikine ki rukom riam jongi mo ki jan jongi pun ki ba ngila ban yo jing mentoi da ka bangi le ya kene ka kam dei ka ba ai jing mentoi tang yanga unong le ne yangi ginong le ka mentoi ya ki pai ba nom senong la ne ya ki samla mo kala melong ha ka jing kerdu jam te ni shu hang ne ngila ban ai kam ba jam ya mentah ku ba khandai hadu khat ar ni don kabangila ban aikam borok sibnai te kata kali gawe na kalat ban aikam ai jam ya ki perlok kiba kila ulang ki kena kiba pep school kiba bom don kam don jam mo kiba pli hanong ngendok te kaba ahar kalong ba hang ne ngide ki kinong rap kinong ri eu neu yang dia mo te kajik don jong kaneka karkhana jungi kayarap ya kiba kila ban wandi ya usai lani ya skop hukun mo hangi ajimut jonga ya ki parlok kiba pej ya kaneka program mo bangi hap ban pej ya ki saudang saukun jongi khamtam ya ki kiba don hasnong jongi kabangila ban tre ki badon ha kinong jungi tane ki badon ha ki saudong saukun jungi ngin pej ki bangi la ban le ban trekam kum kalat ban sengkam sengjam la kalong gabarit ne kabakra te kabadon kam kalong haswa bangin le ya kan uno ka kam ni dei ban pentebet ya la de mo ngi dei ban don ka jingnang jing tip kat tu kenang ba kan uno kam ka bangi le kanom sepe dan cibun ki ba ngila ban le te kala balong kum hang ne hangi ni don kinong ri yau nyangar dia te ngihap ban pej lane kum no mangila ban proses mo ya kan ka kam ban kamba knang ban ngila ban penmi yo na ka ban long ka kamai ka kaji ini